Kadap dak jing sungo kemen banyok kum kene galat banyak puson nak ketin ke jong Blei wat la kum ba ar benai ai im sim yo syo banyak don lengkat ha ke jing syukri ha ke yang bane namar kata ngai ku Blei fi baro ki parwengai ki parlok ki parjor rengkat rupat ki para Kristen kat ki bala banyo sngo yagne kubor ke jong Blei kaktin ke jong Blei nak kitab jong Haggai nak lenong ke ar ka dekot ke pasau ke ong lakum taru to pen klain yelede ko sirobebel ong utrai batu pen klain yelede ko Joshua ukon u Jehoshadak urang balendo batu pen klanya lede piki breu jongkari baro ong utrai batu tre naba ngandon lembat pi ong utrai u Haggai ulong we na ki kat ar ngot ki nong tulupa ki bahap akatup jong ki minor prophet kaktian Haggai kamot kajing kawai kawan na kaktian Arabic bat na kaktian Urdu ong ki riu start imat yo Haggai ru lakha hakapor jong kajing kawai katkum ke tradition jong ki ringkat ba kajing kemen kajing soba u Haggai udai no thulupa jong kaspa snam ngaba nriu bisi u Blei lokhot yu Haggai hadien kajing wan pai na kajing sya ring mrau na Babylon ban challenge sigibreu baro bakin mi pada tepat ya kajing kajing Blei kabala sya pen pra bat kabala sya pen jot latip ru yu kum unoi thulupa jong kajing Ïa Tei Pat kidan sau tuli ki sambok perkat ki balong kum ki risot ban penyeng ya kajing kamaningkong u Blei bat ki Nongialam u Blei jong Haggai udai u Blei ubadon kajing Nongialam u Haggai wong to pen klanya lede ko sirobebel ubolong u gobernur ba unong penyai yak hema Juda ulong ru to pen klanya lede ko Joshua ukon jong Jehoshadak ubolong orang ba lendo to pen klanya lede kajing pen klanya lede kolong ba un pen ki ba un restore ya kajing syakri Blei kabala daita hak dikipor ha Jerusalem manlong ki Nongialam kam dei ke kam kwasok bon kin sya kan tho ha kajing im jongke namar kata kum ki Nongialam kidai ban long ru ki bala ban yasya ya kajing kren ben ya kajing sya kan no ya kajing sya kan tho kakam kalong ban Tei Pat ya ka yeng ke jong Blei kabala yeng ja kata kade ka thong ka krau jong Haggai habo wanra eri kubor nakamta ki Nongialam u Blei kwa ya ki Nongialam bakin ngap ya kasur ke jong Blei u Blei u kwa ya ki Nongialam bakin kongo ya ka direction ke jong u shenoba u kwa eki bakin lai kai ka bo kwa ban yalam yake ngiken mau u Joshua ula job ya ke Jericho tangda ka jingko ke jong u ban yai saudong ya ke Jericho
nhau xiên ringkat bat nhau ngot kilendo ringkat bat ki nhau ki turai jubilee ringkat bat kasenduk kujutang bakin ya kamat ban ya pelun ya kasnong Jericho te hakasngi ka bakado kasngi ka hanjau kenya ya ka nhau xiên bat u Joshua udong ya kilendo bakin put ya ki turai jubilee bat ya ki paima baro kin risajam de hangta ba kasnong Jericho kalakalon kram tangda kajing kongo ublei kwa ya kinoelam namar kata ublei u kenturu ya kinoelam balang hakani kisngi ka mamta kadon kam bakin kongo kidan kam panyo ya kajing klain bat skap ya kasur kajong ublei ayu ublei kwa ya kinoelam bakin nyalam banyalam ya kabalang kabenta kabaar ublei bat U Paidlang ublei bat U Paidlang ublei bat kakubor jong u sya U Paidlang balai ublei udah adres kerpang ya U Paidlang kadau kabakonsan kalong namar ba U Paidlang udon cibun kidau ban ai yakino elam u Haggai wang hatu kampat biang mo kapor yapi bapnya yang banyak teno ya kayeng ke Jingtrei ende U Paidlang wang kumno kampat biang pi kapor banyak te ya kayeng ke Jingtrei namar nginang bun kam banyak te shwa igela jong namar kata u Haggai wang kumno hatu pihun mo bayar lade pila syong hak yeng balake da kelentang hende kayeng ke jong Blei kasa yeng ja namar kata ong Blei lemba jong Haggai to perkat pi yala kalente yakaba ula keren naka kitab jong Haggai naka lenong kabaningkong kadakot kaban riu kabaong kumne pilabet sibun de pilalum kendiat pibam hende pim kedang pidiru hende pim jak seliang pi penkup yalade hende om don was ai ba uta abayok bainong uyok bainong tang ban bo hakapla kaba petleo U Paidlang udon sibun kidau ban aya kinoelam jong kabalang ban kedau keti ya kejing duna jong ki bat ya kejing punya jengi kolong kabambiang nadong syadong kata kade kejing aidau kejong U Paidlang nalo kata long bau Paidlang ulong ubriu ublai luoi kilong ki briu ki blai luoi ki pamdan kono kejing kit kle ka responsibility ha kejing dei bat kejing punya ya kabalang nama kata kila ban keren bun ke hakabai dei bat kino elam jong kabalang Henry Blei ulong Blei ubadap da kejing nama kata u kentu ya ki Paidlang ki jong Blei baro ba kinom kedau keti ya kino elam Henry hakajika jong ka kide ban wan ra ban ya kejing trelang na kapan ban ya te ya kabalang ke jong Blei kabanta kabalai ublei bat kakam lade ublei bat ka Jingtrei kamot ayu habo ong ublei bat kakam kadan ka jingkot jong ublei yakin elam yaki paima ba ublei ukwa ban pin in bal lang yaki ban yayang ban ya traino ban ya te ya ka yeng kejong Blei kwa ya ke teamwork ya ke Jingtrei lang namar ke Jingtrei lang kalong kabor ka baklain
kami tu nak kejing im jong kita long kejing tahu kita berit pa, Henry kila ban tahu ika skum ke bah pa, kila ban siong, Blei kadau ke bakongsan kedai kajingnya terelang, tenamar kata, Blei kuat ru, yakin Nongialam, yakin Paidlang, kinya terelang, manwara yak kejing job apa krau. Hak Jingtrei Ngin Ïa Tei yak ye ke jong Blei. Sakawai Blei bat kakam kamut gi introduce ya Blei syak pertai lemba ki kam ke jong e. Ngi pin itu ya Blei syak pertai laki sap kita len ya ka bo Blei ula ai hangi. Lakalong hakakam sarkar lakalong hakakam balang, lakalong hakinu-kinu kikam kabang Jingtrei. Ngide ban kenmau kasap katalan ka bau Blei la ayangi. Bangin le ba bangin Jingtrei. Kalong ba ngin pen itu ya Blei. Ha kata kekam kabang Jingtrei. Kabar kalong. Trei bat pendep ya kajing temu kajong Blei. Kani kedai yang apa dia pi? Bangin Jingtrei, hakanu kejaka kabang Jingtrei. Kamut, you and God. Tak kamut, nak kamut dah jong pi, bat Blei. Kamut Blei ubu ya pi, Blei ubu yangi. Hakanu kekam kabang Jingtrei, bat kajing temu kejong Blei kalong ba ngidon hakatu kekam, bangin pendep ya kajing temu. Kejong Blei. Kata kedai Jingtrei ban pendep ya kejing temu kejong Blei. Kapalai kalong nakapang jong kejing pendon burom ya Blei. Blei ukot ya pi bet yanga bangnya Jingtrei ban pendon burom ya Blei. Kanu kejing Jingtrei ka bang Jingtrei. Om bangin yo burom na gibreo. Henry katong kabakrau kalong ba ngin penun burom ya Blei. Kaktian jong Blei kaong. Kat kabaphitrei. Tu Trei ya kapan penun burom ya Blei. Kabenta kabasau. Blei bat ki Jingkular. Blei bat ki Jingkular. Wong tu Trei ngan don rengkat bat nganom eno ong Blei. Kani gede ke Jingkular ke jong Blei. Ka Jingkular ke jong Blei kalong kabane. Ka Jingkular ke jong Blei kalong kabaskem. Ka Jingkular ke jong Blei kalong kabamju kelah. God's total involvement in all situation of life. Kani ka kedau katau ya kajing don benta ke jong Blei. Hakinu kinu ki benta jong kajing im jinge wat nadu ki baritam hadu ki bakrautam Blei kwa bandon matalang hakata kade kajing temu ke jong Blei nang ta syu ngila ya ka bang ini haka tien ke jong Blei nak kitab Jingtrei kalau nong ka ba arpulai ka khot ka ba khat khandai kong Blei long ubreu ma un lam ler lam ne ukon ubreu ma un kela ka bomot ya ka ba ulaong un om le lane ya ka ba ula keren un om pendap no Blei wong ngam dei ubreu Blei yu utip ya ke Jingkular ke jong ubreu baro kalong ka bam tikna mentau kular wong hooi la syai wong em. Mentau wong ka bali la syai wong ka bayong. Ka Jingkular ke jong breu, Blei wong ngam long ubreu. Ngam long kum ubreu. Nama kata wong ka Jingkular jong akilong kibaskem. Ya ka bang ong ban le ngan le ban ngan pendep ya ka. Kata kedai ka Jingkular ke jong Blei. Kidan ki benta ki ba tanya ke jim jinge. Komba wong komno
kajing temu kebakongsan kajing kolong ba unya dan bentah habar ro kajing ja habar ro kajing lek kajing kendo jonge ublai wa kwa bandan bentah hang ta te kani kajing dan bentah kajing ublai dan kibre kibat ya kendo ya kajing dan kibre kibat kendo ya kajing panggi ba shit kai hado kata ki ong dan lat dan lentishu te henre ha kalenti ha kajing ya lenti long bau Blei ulapan kia ya kata kajing sitom jong kita te kita ki breu ki ong ade kumro kumto kalong kumo po sneo kamde kajing po sneo kamde kajing po sneo henry kadai kabangin pendap ya kata kajing kular kajing Blei bangan don rengkat nganok meno epi kadai kata kabo Blei kwa ban pentep mdei dak no sip kejongi mdei dak kajing pos neu ka bangi ong andai kadai ka bau Blei un pendap ya kajing thulupa jong uda ka bu ong bangan don rakat ha kajing im jong pe la kalong ki bahek bakrau la kalong ki beret ki baria ngan don rakat bat ngan simatalang hata te siwa bangan penkot kaktin jong Blei ka ong do pen klanya lede ko Serubabel do pen klanya lede ko Joshua do pen klanya lede ko Piki Paidlang ki jong Blei banyak wan hajan banyak tre banyak te ya ka yeng ki jong Blei ya ka bala pra ka bala jot bat ka bala yeng ja do Blei kerku ya kini ketian amen.